play kalong ki along kawe henry ladam bu yano ha ka jimmud la shinrang ubu yano ne kende ha ka donut banya ka katunga ne ka kende kalabu yano banya utunga hangda laklim namar bale omdon ubleshu pide ban sautu ya ka jinglong jongalonging long sam komne ha ka ne ka dor lada pistam ban puson komne pinum pinjorchu ya ka longing long sam but ki konruk in sa kershan ya ki ingasem da ka jingit da ka jingkerku ka jomu but de na ka ta daw ji suang omde ban pelai tenga light no kelim ka ba mod kim don jingit shu ka jingkelim ka stangkum no haba omdon jingit ya uple ban naga daga daw ngidiben sautu sautili ki mat halar kaneka halak jingika jongo jisu ngidiben sautu ka jingpoi ka poimen kadon kalonga jingdumu jongo ple ka jingpai ka poimen kalonga jingdumu jongo ple ka saindur jongo ple kaneka lombe ningkong ka bapideban sautu habangi puson halar kaneka pop klim ka jing saindur jongo ple jingpoi ka poimen kalonga saindur jongo ple nanda ba ar kalong jing poi ka poimen kalong ka dur ka dar jongo ble bad dur ka image of god imago dei kane kalong ka greek word imago dei ka bamut ka poi ka jing poi ka poimen kalong ka dur jongo ble ka yasrim ya ka dur jongo ble balai pide ben sautu una caro Greek word again una caro kavamut kaveka do omde ar kaveka do kawanang no una caro kawanang no namar kumno ngi kilalong kaveka do namar uble ngi kilalong kaveka do namar uble ya ka jingyat telli baka saindur jongo ble ka perlong komno yangi ngiyalong kawe una karo kane kalong kawa ketin kawa pide ben sautu habangi puson halor kane ka jimpoi ka poimen kane kamde tangga kibri bunsin ki perkat habangi krencha panga jimpoi ka poimen ngi sautu bakala bungi shikurimru ki sautu bakala kapoika poimen omde tangga jingyade me sadunia jingyade me bon ki bri ki prakat jingshong kha shomman kabamudayu jingyade me kane kamde shisha sadunia henry kaya ka kongsan hangne kalong ya ka jingyade donut namar bale jimpoika poimen kalonga jutang jingpoi ka poimen kalonga jutang kane kalonga jutang but kaba pelong ar ngut kibriu banyalang kawe kai ka jingpoi ka poimen kalonga jutang kaba penyatli arngut banyalo kawe mano ba penyatli kai ka kane ka jutang kaba marwai kalong kayu ke jutang kaba ublay ulathe badgi kau jutang kaba ublay ubuha kamajungi te kapelong yangi kawe barang ide ben sautu ya kane kamde ka kamkai bon ge briyu ki perkat kala nakata kada bon ge briyu ki ino ya kilok habadon jinge barit ki ino ya kilok kimdon ki miasrim ublay kibam miasrim kabang imago de image of god haba omdon image of god haba omdon durup jong uble hapo jongi ngin stamban pin prano henry ublu jisu uble umut kumno banlong kawe banyalong kawe nakata kadaw ha ka jingeto poika poimen ha ka sacrament jingan de kurim u lindo penkan ma henlemba ka tin uble pimdeshu ar pilong kawe kawa mod ayu ha pimdeshu ar pilong kawe kawa mod ayu pideven sotu kai kata ketin kaba ngiyos ngo barabor kaba mod kawe kaba mod malom mano balong kawe ublay
Mano belong kawe uble. Pimdeshu ar pilong kawe kabamud uli u kaktin uble kapingen mau yapi pilong uble. Pidon image of God. Satu niam kabamud ha kaba peit yau shinrang bat kinde haba kabalang ka ong pimdeshu ar pilong kawe kabamud kabalang ka ong yapi ong yakishi kurim pi asrim uble pilong uble ha kaneka lemba kaneka jingin lemba kaneka jing jutang pialong ayu pialong kawe kaba kishi kurim kivan sha kayim mane banyato kibe kialong kawe kaba mud haba ki leit pai da kaba yasnok ti jonki kinap shait yoi kaba mud mano bayai thang do uble uyai nakata kadao ki riamli ka jingkoi ki jingkoi kadon ka jimmut ka bayar bha kene ka tin kadon ka jimmut kadon ka jimmut henre ha kene ka juk ka ba mindang yo yayu ki kon samlaro kim jukein kordor ya kane kim pat long ka we haba ki lemon te ki poi shaka ayu ki shu shong ka ka pop hardness of heart ki jit ban shong ha ka pop Moses uang pelai tengano ya kumta kita ke beriu satu ni kane kade ke jingma ka ba ap yangi kane kalong ke jinglong jong ke ingase kinna ke bas ngap yang ngap de ben duai na benda ke ingase ba kimi ki pa ke de ben long gumno ya seri mayu ya seri mu blay haba pe pe de ki kimi ki pa pe de ben yoy ublay haki haba kimi ki pa ki ong ye happy ben le kumda pimde ben dom la da de ublay ukran pen sadom pinum dom pinum karanga kali pinum tamsne namar bale kimi ki pa jompi kilang ayu ki asrim ublay tenteng haba pi peit iki lese pio ye ke jingle jongi kam mar persha mar kompo wat kataro pimde ben dom yeki namar ki kimi ki pa kila khalat ya kata ga jinglong ka ba ke do pigi kon pimde ben salia pigi kon pimde ben dom pimde ben tamsne pide ben kongu haba pi kongu wat lada kimi ki pa ke don jingtu na pinso jingurku namano haba pi kongu kimi ki pa wat lada ke don jingtu na pinso jingurku namano pinyo jingurku na ublay namar pi peiti ki kimi ki pa kumublay haba pi peit bat burom eki kumublay mano bakarku omda kimi ki pa ki karku henre mano ben karku yepi ublay ujisu in karku yepi kane kalong ke jingya de kane kala na nanta sakawai pat ka binda jongka jingeto shonkurim kalong indissolubility kata ka mod omla ban pin khalat ka jinglong jongka jingeto poika poimen kalong omla ban pin khalat daki briu omla ban pin khalat bale kine ki kentin kawan omla ban pin khalat kialo kawe denyam de kialo kawe kila kelalong kawe ke jutang denyam de ladaki yalong kawe bad ladaki yalong kawe ke jutang hato ngilaban pin khalat uble ngimlaban pin khalat uble kabamud kala kelalong sakramen nakata kata ngiyong jing shongka shomman kalonga sakrament omlaban pin khalat kibrik omlaban pin khalat kabamud ngimlaban tuklar ya ka kamjong uble ngimlaban pinjot ya ka jinglong jong uble hello om haba uwe shinrang bat kawe ke kende ki alam kawe ki azrim uble lada ki azrim uble lada ki latte jutang ngimlaban pin khalat shu ya kata hadukatno bajilliu kane ka ketin saduniam hadukatno bajilliu ya kane ketin te pideven duai haba pio i saudong jambi ki ingasem ki jot pideven sosi bale pi sosi bale ngideven sosi namar kakatai ke burom jong bale saduniam kakatai ke dur jong bale haba shikurim ki bala yato nanda ki akachia ki rai ban shong khalat pimde ban ngokumen ngimde ban longa dauru ban pen khalat yaki bale namar kane kalonga duru bale ka dur jongu bale kadon ha ka jimma ha ka ta ki ingasem dur jongu bale kadon ha ka ji hapadenge jingjot ha ka ta ki ingasem kumno ngilaban rki kumno ngilaban kemen
lada ka dur jongo bele kadon haga jimma haga taki ingase pilaban kemen ni sausi namar kadur kada imego de image of God kadon hapedenga jingya pai thanto naga daga daw ngideben kendiu buram ya ka sakramen jingende kurim ngideben trangru banlong akata kadur kane kalong ka jingwa jong uble nangi nangda u mos u jisuong kumno tang kawe ka daw kalaban pen kalat kabau jisuong kumno jimbam kuit kawanang no nadu bastang uji suang nadu bastang jonga taga jingya de daga jingsisha omdon jingkuit satu ni omdon jingkuit porneya Greek word kala kakaran syapanga jimbam kuit kalong porneya takabamut porneya kabamut jimbam kuit habadon jimbam kuit omdon ka jingya de kabakuit satu ni omdon jingya de kabakui naga daga dau jisuong bad khangne jisuong ngam kren ya ke ba shushong henry uklem lada ushong bad kawai pat ka kende bad uta ubashim tenga ya ka bala plight uklem khalong ka ba jiliu ba ya ka ba ujisu hikai hangne kane kalong ka jingya de bamhok kane kalong ka jingya de bamhok kane kalong ka jingya de bamkuit nadu pastang jong kita ki armut naga daga daw kaba pipuson halor ka ne ka binta pideben puson lada don kano ka binta bamkuit happy pidi ben bratli yalade how jisu bandup nang yo biang ya ka jingkuit kainga sem jompi kanyo burom kanyo jingkurku shushu hadu katno kimi ki pa kideben traishita hadu katno shi kurim kideben traishita mangasngi kideben traishita kideben puson hato karung niam hangi kano ka jinglong bamkui tendangi keren persyai bei pat tendangi keren tad burom ya ulok ne kalok larangi sautu ya kane hato ngidut ban keren tad burom habangi pet ya ulok ne ngi pet kalok habangi pet ikimigi pangi pet kumno ngi pet daka jingkuid ban ngemla shuban keren tad burom te ladangi sautu ya kane nginum poishu shaka jingya taka jingya kajia te kane kalongka jingi kai nanda ter shushu nginang iaid minda ki jingli jongi apostol ki sinran jongu kila ong ha u lada kalong kumne hapadeng u sinrang bat katenga jongu kabha banom ya poika poiman te kaya kabaki ong lada kadekar kaya kaba kisinran ki ong sinran ong lada kadon ga jimbam kuit katne hapadeng jongi lada ka pinboy yaki shaka pop klem kaba bakinu shang lokshu satu niam ne kata kada sinran jongu kila ong lada kalong kumne hapadeng usinrang bat katenga jongu kaba banom ya poika poiman kidang benrap shushu haga bas ngap ya jisu la keren shapang ka pop klim omdon la shuban ya perlai minda ki on lada kimla banim koit lada kim e dia ka jingkoit ki jid ban shonga shomman tang na binda ka jimbrai ki apostol ko kabha ba kita ki shinrang bat kinde kinum shom lok shu kam shimut ki on khaba ba kin long sister but father kim shimla on kane henry ong kabha bakin shong marwe ladaki ki shong lok banle pop kumne sotuniam kabha bakin shong marwe baru jisu ong kumno jisu la jubab om baro ki pepang bat pdiang yakane bad henry tang itu yakba ublei ulamang baru jisu ong ban shong marwe kalong ka saindur jong play ban shong marwe nandau jisu keren siapa lai jait ki jing shong marwe ka jingim marwe
Badu Jisu keren hangne lai jai. Hangne kawanru ya ka jing long ban im ha ka jingim kentang kum giriniam kum gilindo. Hangne Jisu keren hane ka bintaru hangne. Nama don kiba omla bani apoika namar balaka yaki kumda. Kibru kimla ban poika. Don kibru kimla ban poika. Namar lese kimdeshu shinrang kimdeshu kinde. Kim don jinglong kinde jinglong shinrang. Don ki jait bru lakha kumne. Lese haba piyai sharum shaneng lara pilait sha ki train pila ban yoi kum kita ki bru. So dunia kimdeshu shinrang kimdeshu kinde. Kum kita ki bru kimla ban poika poiman lakha ye ki ha kata kadur. Te kane kalang kawe ke jai ki bru lakha ha kata kadur omde shinrang omde kinderu. So dunia nanda sa kawai pat ka rukam kibriu don kibriu pat namarba kibriu kila pelong yaki konda te kibriu ki pelong don kibriu ki ba pelong kibriu banlong ro bansa marwe lese ki pinbor ki lese piki pinduno ki jinglong shinran ba jinglong kinde haki por menshua haki paki dulan jongi em ki shait pelong ki briu hakata kaduru pinbor ki santunia kata kalong ka vai pat ka binda Henry nanta balai pat Jisu angayu Jisu kren te Jisu sodon ki ve pat kibam ya poika naga binda ka hima bane kibam ya poika na binda ka hima bane mano bam poika naga binda ka hima bane ki father ki sister ki rinia ki jid ban im ya ga jingim marwe namar ka hima uble ki pulut kambulut por na binda ka hima uble balong sister ka bamut ide balong marwe balong father ka bamut ide balong marwe bale ki jid balong father balong sister ban enjoy ya ka jingim jogi em na binda you na binda ka hima uble baro ki jingim kalon na binda ka hima uble ki longing long semru haba uwai shinrang bat ka wai kende ki jid ban pelong ya ki inga semru kalau nagabenda ka nagabenda ka hima uble henry Jisu labu kam kinjang ya kerukam imayu jingim marwe bajid nagabenda ka hima uble kabamudu Jisu labu kam kinjang ya ke jingim riniam sebenarnya Jisu bu hangne ke jingim riniam jingim lindo kalau kam kinjang bania ke jingim jongno Jong ki ingasem Henry kalam ki ingasem imla bandon riniam kataru pideven sautu niam bahaba Jisu labu ya ki jinglong riniam bar jinglong lindo kilong kam genjang Henry ngimde ben klet kini ki riniam ki minang no anak ki ingasem takaton jingya der warta tapi imde ben perkat te Jisu bu kampoy ngem piu ki baro ki longing long semru don kaneka burong kabau Jisu labu Henry Jisu kam sautanat kam eat haba ngijit ya ka jingim marwe omde na mar mano ba pinbor ini don't give Jisu lawan don't give break la shapin bor ban im marwe kam nendoy don't give break la ka ban im marwe na mar kim don kata ka jinglong choki Henry Jisu wang kiba jit kanang ban im kane ka jingim kalong kaba kongsan so tu baro kane kalong kaba pide ben bujing mut pide ben duai ha kaba puson halar kane ka benda pide ben leyu pide ben stang ben benda ki namar bal ngiyoi ha kane ka juk buon ki inga sem ki jot tenem te om don jing suk ipa imha ime imha ime ipa ki yakajia kadon buon ki jing sunio karom te kem don kim yade jing mut don buon ke baro te ngiha ben le kumno omde ben bishar pin remi omde ben dom bitari ki omde ben ong ki long ki bri ki basiniu henreng ide ben ong Jisu pinwan dur biang yaki pinwan dur biang pinyo biang yaki yaka durayu dur berki baki along kawe baki yo kawe minta ki yakajia kila kelalong ar henreng ya ben duai baki along kawe biang nakata kada ko himen ko para pi ki bas nga pigina baro pidon ka jingkit kli ka palat banduai na ka binda ki ingase
Pirong ke jingget klik kaba palan banduai naga benta ke jingyatli jong ki shikurin uppa bat kami bakin nom shong kalat don bun ki inga sem kimi ki pa ki shong kalat ya banduai kamjur mar kaba ki lekum da kadur imego de kaladuno kapenduno induai na benta kane baro haga puson halor kane ka tino play. Inang iti hau Jesu malle kilonging long se kata mengi duai na bendaki kilonging long se hakari kasi hills don bun kilong kami long pa kia perkha benia perlahai tengah lese katbang idam duai hakane kilip ma don ringa sen ki perkha don ki baya kajia menta hakane kapor lese don ki ba im hakajing tarais new ibe pa don bun ki kun ki bayam menta nama kikun kisno marwe kisno kenca kisno kunswe namar ka jingklet jong kimi ki pa ala ki jong ki kamera par ka jingkot jong pala ni wan rai ki bar ha kamatu Jesu ha kane ka por ese don na plan jong ki ba shimenda online wan rai ki ka sem jong wan rai ki kun jong lada yojia lemba ka jingim jong ngila penca ngila pensosi yakino kino ki kun jong ina manra yakiru shal Jesu ina karpa Jesu ngila bakala shirke namar ka jimpe hu illa jo ila perkat tang ya lade pangila khalak bangilom pangi yasrim ya ka dor jame yasrim ban me koplay ila pen plat no ke jingi jo ila pen plat no ke jingi snejo ke jingku ila po jo ni bangila kup da ke jing snio jo ngene ka parte mapi ngi ko Jesu pen kuili ngi ko Jesu ai boring ngi ko Jesu naga benda baro ki longi long sem badon hapde ke jinge naga benda ki inga sangi ba yad runti ki ba soto yakne naga benda baro ki jingtu naga benda ki kon ki tejo gi naga benda ki mi ki pa jo gi naga benda ki men ki para jo gi ina ni ro ya Jesu ba ka burom jo gi Jesu kana man ki halor ki inga sem jo gi halor ki kon ki tejo gi halor ki mi ki pa jo gi haleluya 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 haleluya
Gom along gom manikom jumin tawad barabor sinom la sinom amen. Sinom la sinom amen.